cái si trai wall. But on this day he says, Ngan pen yang ye pi ko kon. Ngap de jing sngongo you blaze sien ne por menta ya ga banga yo pat ban ya kren biang bat pi hangani ga steps sa shi sien pat hangani ga ski nagani ga ktien ka ba im ka balon bor ga jong trai bat hangani ga ski nga sngongo you blay ai ne ga ktien ya ga ban persong thu biang ya pi ya ga ban hikai biang ya pi bat bangin su thu shai ya la ga jong ga jing em kum no ngin ya kum no ngin em kadai tang ni ka ktien ka babatai lot ya kata tading ta habang idan ni ka ktien ka jong blai itip bo syaitan unum la an pengop yangi unum la an penshoi yangi unum la an ple pop yangi hendri lada ngim don ni ka ktien ni tikna ba bo breu hi utrot palat badai ta ba utrot ungop baru hap ke jing penshoi ki babon na marau breu ki don bi ki jing kwa barai ki babon tading ta lada amdan ni ka ktien u breu hap hagita ki jingkwa barai laga jong hi tading ta ni ka sngi he kwa ban kren ni ka subject ba la dangim da ni ka ktien ka jong blai teng teng ni long mat la hadu kata ba ngim tip ya ka e ka bangi le babun sien ya ka e ka bangi le ngim tip ya ka consequence ka jong ka na ngim tip ya ka ta ka ban saja tading ta uksu upen mat la ki khmat upen mat la ki jingmut wong be le bi kumto pala da le kumto jupen perkat pat ke ka banja bala da ubri udon shisha tang ya kata ka jingla na ladi ne da ka bor ladi ne ka justu ladi am ukut bitang ta bo unle but ju perkat ke ka ban sajadin ini ta ki consequences tadi tangi i ni gisni ki dan ki brio ki ba shupniap la ka pniap untuk klem da perkat ke ka banja pat yaki dan ki brio ki ba shukran na ka kren klem da perkat pat ke ka banja yaki ni ki shule la ka le klem da perkat ke ka banja yaki bagani kata am dan ki brio ki ba shudi la ka di bam la ka bam klem da perkat ke ka banja yaki hawa ya ba di aba bam sungubang sungutenat re klem perkat pat ke ka ban saja na don ki brio ki ba ya klem biya auria ki sungubang ga to por re klem ki klem perkat pat ya ke ka ban saja din namar ba ubrio ngong epi bo don la ka jong ka jing kwa brai ka jong uhi ka babel ka ongi kata la nga puli na ka stiu jacob ngil no manin kong ni ka ka ba kat sao ka ongom ni henry la penshoi ya uwe puwe baro habala ringpa ya u da ka jing kwa brai la ka jong hi pat habala riam ya u anda kumta kata ka jing kwa brai habakala pun ka khai ka pop ti kata ka pop habakala san ka khai ka jing yap ken ka tinga jong blai ka kran cha hang ni bala penshoi ya uwe puwe baro usoi tan ude tang unong penshoi umla ban penbor ya no usu penshoi kum baula penshoi ya ka im kum baula penshoi u jisu de ta u penshoi ru yangi tadin tangi i ka im bakam don ni ka ktien ka jong blai ka klet ya ka ktien ka jong blai ka klem penshoi Nongkhryiem ka ktien ka jong blai tadin ta ka kalau matla aga to ka por bat kala bam la ka bam klem da perkat ka ka ban saja reu jisu bala penshoi ya uda usaitan ujisu uda ni ka ktien umat ya ka jingpynshoi daga ktien bading ta ujob tani ta kwa banong fi ni ka sngi ba usaitan ude unong penshoi bala ringpa ude ka jingkwa brai lagi jong hi usaitan utip ya ka ka ba ubreu ukwa ya ka ba ubreu ni tam ukwa ka ba ubrai nakatai ka ba ubreu brai usaitan un target bit nakatai ka benta tani ta kwa banong fi ni ka sngi usaitan utip ya ka bangi long manchua tadai da utip la dangi di ki ba it spa tadai bangi it burom tadai bangi it mo ya ka ta ka brai juga do ka jing ya impathara ka shong man tadai ha ka ta ka jing di ka jing bam bat kum ta utip bat haba utip anda ba umriu la kala bot unwan penshoi nang tai ni ubriu la da umdan ni ka ktien bala da ni ubriu umdan ya ka jing shisha na ka ktien ka jong blai tading ta la pengop you but kenau ni ka ktien jom blai ka ong ba pleng ka pop em kam ja kum tu ka pop em shwa ba kan ja ka dei
ia ka bala pun shua hau brio. Tading ta perkat il di pipun ya kai. Pipun iyo ka donut jong pi, pipun iyo ka jingmut jong pi. Tading ta ladagi melien ban ya don lang ki brio ki ba le pop kapun dah ka donut. Tading ta lani pipet iki bapen berai kapun dah ka mensim. Tading ta suki ha bapun am kani ka jingpun am kapun makla pi. But habala pun am tikinabi ban sakha. Tading ta ka ibu brio pun ka donut ya kata ule. But ule bi ya kata ya ka bala pun. But lada ubreu dan ka ktin jong blai usngo bai balada ule ka biang bai. Lada de ban pediap di ubreu ru. Lada ban ot na rendang ru. Lada de ban tli dus di. Ban pom na gawat. Ne ban le ka no wat ado ban da poi ado da mat ru am. Ubreu am lada dan ka ktin ka jong blai usngo bai kum ka biang. Kawan cho ka jing pun ka donut. Pada bala pun tadeng ta hap kha. Bagata ka jing kha ka long ka poi ka jing le. Kakalalong siya kabalong praktikal. Tading tala sa ubriw pun siya daga bapet, daga bayo sengaw. Haka bakat doam, upoy bet siya banle. Kakalalong praktikal ba kata. Ladaw pun niya kajing sniw, kan mi kajing sniw. Ladaw pun niya kata ban penyap, penyap bet. Ladaw pun banle kano, kapatalam, kan mi bet. Namar ka pun siya, bandala pun kakha. Badabala kha ni dala kha ka pop Tading ta kami segawai ke pop ya kawai ke pop adin kawai ke pop. Malah bila kawai ke pop pihak ban defend ni ke pop. Tading ta bat hang ta kin buan bah ki menang buan ki pop. Bagani ke pop mendak kalasan bah ke babel ke ongkom no ke kha ya ke jingyap kan. Ke bakut i ke poi ke jingyap. Tading ta kwa banoi fi ni ke sengi banta. Ke ifi pun ke jingmut perkat ke jongfi. Ke ifi pun ke mensim ke jongfi pihak ban check bah. Lada pun ni ka basniw am pihak ban abot no igata. Nei pihak ban penhap no igata. Pi pun ni ka basniw hap penhap no. Pi penhap kum no. Da ka pi sungu tu bagata kam dei na ka mon ke jong blai. Pi sungu tu bagata ka ya lam ye pi ka jingyap am ka dei ya pi baran ban e no. La pi brai ya ka jing brai ha ka do. Kana ka jing brai jong ka khamat. Kana ka jing sarong thala jong ka GMP kawan chukum ne. Ka brai shwa ka khamat am. Ka brai shwa ka do. La berai ke doam kawan ke jing strong thala. Ba mu soitan om lele dele. Soitan om biang bai, le bai. Badeng time ngi i. Dala le. Soitan bukul matai dala le en poi se. Namar open matla. Ri habala le te. Ka bainong jo ka pop te. Ka babel on ka de ke jing yap. Tadeng ta ha vile ke no. Pi ba mi ke no, pi di ke no. Pi di ke kiat, pi di u drops. Lani pi de tau piang bam si. Lani utau breu balong ha kata kador busu itnat be busu brai be tangi ke mo ban shu ya shongkha be lani ban shu em kum tan mo breu la de yo ke wai la dau uyem ke jing ya mo ria hun tang wai uslai shwai ba poi hadin ru am shi jing susi ula ban yo jing pang ula ban yo sne ke jing ya tadeng ta kwa ban fi ni ke sni shwa ban le ke no kono perkhat ba shwa ke fi pun ha kan sim jong fi nge ni ke sengi bu tram play ke jing perkat jompi un play ke download ke jompi perkat chua si spasin ya ke ke ba pipin le perkat ya kata ke ba pipun ke dai na kam dai nau blai pikin ma ni ke wai bo soitana bon penchoi jisu upun barashwa ya ke do mo jisu thangan tu ong la dam dai shau khun u blai pen ke lak pu ni ki miao ke dai ke jing thangan jo ke do ru jisu ong bom tanuk pu yu bo breu nem na bala tho wong ma bom tanuk pu yu bo breu nem rei Kien barok ke mi action tur ke jong blai open baraj ya kai open baraj ya ke do pen i to ke ba aru open i ke protei barok ke wai ke open i ke khmat ta ong mani dam yang an ai lot ni ke barok jisu ong shadien me soitan na bala tho men shakri travel blai jong me batang umen mani adin nang tau open sarong ru wong no shathe kidon ki angel ki jong blai ki sawan ki angel ki jong blai ban ra ya me hagi khti ke jom ki menam jen thot ki jat homa jisu ong na bala tho menam tenjo yu tribal blai jom me pi upen sarong da soitan yu jisu ru ong no la no me le tading tam ke bra jo ke do ke bra jo ke khmat kata ke jing sarong thala jo ke jim ki di kita be na do men shwa ki badan adu menta tading tam kwa ba no fi soitan la upen sarong fi wanum biet upen bra fi ke khmat pen bra fi kata ke do wanum biet pi bra bi tan ke wai bra ba fi nang e chu yu jisu Brai ya ka pin pesong ha yu trai. Brai ya vin yo le ya ka mon ge ju.
brai tagi eki ki bha brai tagi eki ki bkhut tin ta ga sti ke jong pol seki Philippi ni gal nong basau ni khat ko prau ong ne hak bu wai no prabangai ki eki ki bishisha ki eki ki badan buram ki eki ki bahok ki eki ki bkhut ki eki ki itnat ki eki ki badayro la don kano ke jingba la don kano ke jingro to pinya perkhat yakini ki eki eru philanang bat philap diang bapilai snow bapilai I hanga to pinle yakini tiu blai ke chingsuk on salong lem bat phi tading tau pol ukraine kata wong akbawai no prabanget yaki eki bishisha perkhat igita ki bishisha yaki eki ki badan buram yaki eki ki bahok yaki eki ki bakhot yaki eki ki ba itnat yaki eki badai ban yo yaro ki badai yaro ladon kano ke jingba perkhat ya kata ladon kano ke jingro ai bapin le ya kata bin ye perkhat ini ki ekeru bari ki eki pila nangam ya ki fila yo snow na ki jingai na ka tin ki jong blai ya ka pila nang ba pila pediang ro em le ya kata bari ka pila yo snow ki pila nang pila pediang ba pila yo snow ba pila I ro hanga kuma pila I mo upol ukran kuma pila I ya Tering tang yaman perthubut yo Jisu. Yaman perthubut tagi syakri ki baru blai ki jong blai. Tarau pol wong perthubut nga. Kumu wong pila I nga tu fin le ikini. Tiu blai ki Jisu un salong lembat pi. Tering tang ko abang fi ni kesngi. Ya kata ko phim tip em wat ju persang ban venture chatal ni ban no la ka no ni ban le la ka le. Ya kata ko phim pat ju bana wat ju le. Ada phim pat tip ban di drugs wat ju kwa hiru ya kata. Kakuan puli beng ktin juk bleh lor katar mo. Ktin juk bleh om ni stish ki Nongkhryiem. Ni kalau nong ka ba kan riu ni kot ka kendai ka ong ni. Namar ka jingkung jong pi la bana. Siki briu baro ngasung kumen namar ka ta syapang jong pi. Hendra nga kwa ba pin long ki ba start shisha syapang ka babha. Bat ki ba lui syapang ka ba sniu. Ki ba start syapang ka babha. Kamut pin da don shisha kita ka jing start ya ka jing tip. Pin long excellent. Haka tiki ki babha. Pin long lui na kam ta basniu kamut phim tibi ero ban le sniu phim bana ero ita ka sniu ta daw pitip ka bri basniu wat jukwa ero ban tip train tam wat jukwa ban experience wat jukwa ban mat long kum no ni train ta na kolosal no ma ar khat afway kong wat kta wat mat wat taba wat persang ban le e kata ka ba phim pat ju tip wat ju le e kata ka ba phim pat pan ju mat ta ka tam kum drugs ka kiat ne ka auria ka ne ka tayam lada phim pat ju le am wat ju mlien ban le mara phim mlien am kan skala long karukom phim le am pin sabang badeng ta kan pun badala pun am bin sapoi sha ban le sha ka bisha badala mi sha ka ta bisha pinang le poi sha ka thok shukor ka tu ka thim poi so ki company up poi so ki comes new ki barukom par ka bakut ka poi ka jing yap tadeng ta ka abang ifi long innocent long lui ya ka ta ka basniu wat num kwa ban tip thani ka basniu Angit try ko kui fi ni ka por ka menta. Mo try un ai bore pi ko mi ki banget. Haba pila tip, pila nang, pila yo snow le e kata. Pila yo snow tin jubri hab le mta le bet. Pila tip, pila nang le e kata. Mo pila yo sia ki jinkai pila le e kata. Wanam pertu bot ke jone pertai. Ini dua ni ka por menta. Try ni ka por nga ingo imego pa ni ka por ka bakodor. Ya bang yo ban ai ni ka jinkai ni ka sngi. Nam ni ki kon ki jome try. Ai ko kan rat try ni ka ktien kan ngam ka do not. Hakaman sim, but try when you kun jame ko kun rat try, kin long ki breu ko kun rat try, ki balong bah, ni ki balong excellent ya kata ka bah, pin long shisha kita ki batbit ban le ya kata ka bah, but ya kata ka basniu te fin long bit ki balui, ki bam tip iru ki bam bana iru pin kwa iru ban yo so pin kwa iru ban tip ya kata ka basniu, maka duai pin le bitangi kata. Ya ka ba fila yo snow na kaktin ke jong blai, ya ka ba fila anang ro ban le, ya kata ka ba pi ko fila yo snow ya ki jikai le ya kata. Kabalong ka kum kaktin ke jong blai. And why ka sing no ka brai ba pun ka jimut perkat ke jong pi. Ha ka men sim jo pi la ka dei ka nok soi ngapen de kut ka ta baro. Ba pi pin kut ka jimut pin kut ka do not. Pin kut ka men sim. Ba ka why ba ka dan pi ka dei tang na ka jong trai. Dei shu jong soi dei shu jong soitan jong baman ka ba yalam sun ni pi sha ka jing yap. Dei brai ya ka ta ka kut ka ba ba ka ba lam sha ka jingim. Ba ka jingim mam jikut. Bau blairu undan rengkat bat pi undan lembat pi ombak tinjum lekong ngadwai ngar kui pingin ni kesngi hallelujah keren ni jing khoi nga keren ni jing plat nga keren ji sai ke jing thamai ha ke do not ga men sim ke jong pi ndum da kesngi ka jim jo pi kan long ga jim ko bajop
Hallelujah. No nagi bor jingdom, no nagi bor bakadom mapen thami api. Baro kita ki do no. Pinyo I tingkren ye ke jing shisha baro. Bapinyo I ru lada pile pop kadon kabay nong jaga pop. Mga duay nga kerku pilongi be shep tieng yu blay. Agar tengi jong Jisu. Amen but amen. Try na kerku ipi. Insay kindo kubleshibun. Amen. Wala benang iskendo, bat ban syak, ya ke cingyak bagading pernah, bat udah syak. Hagan ni si try wa. But on this day he says, Ngan penyeng ye pi ko kon.